Te para lok keswatar jungi kan long kumne ngin than chwa nang ne nakmat. Kene kakmat. Kene kamet bat kene biang kaban nakmat. Kaban ta nakmat. Te pilak ban rakhi namar ngam dade kapanang bandro. Te ya kene kaban ta jong kamet. Kene thau na du nang ne hadu hang ne ha kamet jong phi. Nako ne kawai keterpeng ha kene kawai keterpeng phi yo kat no inchi satho. Then kajing jrong ru nang ne ya ka length yong kospata jong phi thau nang ne hang ne kadon kat no satho hang ne. Manga nang ne hang ne kamet junga kadon kumba khat nyu inchi shiteng. Kane ngakwa kan jrong kumba khat san inchi nang ne hang ne. Te ban sedang pindon kam uternia ban su yaki tedu jong uksai. Stitch marker ngapindon kam da une u. Sau poinsan hook. Pindon kam bay ujing thau. Ban ngapindon kam da une uksai uba sau lane uta u medium weight yan. Tengin ya sedang suara kebasna chain. Haduk pinda yo ek tu kajing jerong tu kabapikwa ek sutar jong pi. Sna chain mah. Bat nam pentai than yu chain yo pi jinjar pada bantre. Pila ban sna ha uno u nombar ru. Haduk pinda yo ya ka jingkwa jong pi. Mah na pila yo tu ka jingjrong untuk pen ipi kam na ban le. Te uno chain jonga. Da pila biang ka jing thau jo chain. Iya kene ka yeng ka banangkong lej ha ka baar sna single crochet. Ngindon hone kumba prata di single crochet na banta kene ka border ne ka tedu jong ka swatar jungi. Te tu way tu chain way unam kaum R lai sau san hendriel henyo pra terliu single crochet. Teshane pada ngin lek dok ta u herring pun half double crochet. Ngin lek kum boleh half double crochet hi from tu. Baik pidon kum tu. Ya umne uksai penangkong jom pi tu loop bawe. Tan kum tu. Sa persna tu de u herring bone half double crochet. Da pidon kam bu marker ha kane ka single crochet ka bakhat du hang ne ba phin suk da phi phai ba phin nang hang no jaka ban le single crochet piang. Mar hang ne ngin le bidu single crochet. Te chimbiang kusai ha ka yeng ka babut. Kum tu. Sa le kum tu. Tu ki ong u herring bone half double crochet. Te kumne pendep ya kane kalany ha du dokot. Te penbut kum tu ha du dapoi hang ne mo. Nda pilak tre pi yo i ba une u herring bone half double crochet u compare ban na utu u half double crochet u ba njule bor-bor. Kene kalany menengkong jungi la dem. Ban sedang ya kalany ba R chain R. Kan long hikum mangile half double crochet hi ngin chain be du R ngin sata. Kene ka yeng penangkong ngin prung hang ne. Boro R telim. Te le biang yo tu u herring bone half double crochet. Te shanep de ngin le tang na back loop. Kene back loop. Prung nang ne na pedeng satai tu back loop une de front loop.
ngin lek bak loop herringbone half double crochet. Tangkum tu hadu pindah poi hang ne hajaka ba ngimak sasange. Chna ya u half double crochet bakat du jong pi hang ne ngan spin iping ile kuna. Te enda poi hang ne uang yono marker jong pi sabu biang dala de. Hang ne bede ngin chna single crochet. Te nang ne ngin chna be tang do single crochet bak loop only mo tang do bak loop. Ngide benton be prang tu adon r lai sau san henriu hanyau bakat du undon hang ne pra ba une u chain way umde u stitch chongi tanai ka nai khen le tu to chain way biang phai hana bonokong le da u single crochet pe bro r teliki loop hang ne ngin don nyau teliki single crochet tang ba loop mut ngin don bi pra teliki no way r tu lai sau san henriu hanyau pra pinda pe hang ne de pi klat ban bu marker pe hang ne pinyo i pe ka ying jong single crochet kalong kum tu ka ying jong half double crochet kalong kum tu pinyo i ka don ka jingya pher da pi pe bha tang bala da pi de i padang sedang ban crochet kan kham jinjar ba pin itu pe te chna hang ne ru ke bu biang do marker ba pin kham su pin yo be prat lik single crochet da lik ru da wan ru te chane bede ngin le biang kum chu ngin chna da u herringbone half double crochet haman la ka we ka ying tang na bak loop kene ka dei ka banta ba shakmat mo jong ka sweta tele kum tu hadu poi hang ne chain r biang na banta ka line ka babun tengin le be da kane ka ju la nengin repeat mo ka da ka ju kane ka kom thain be da u herringbone half double crochet hakine gi banta ba shpdeng dai phila poi hang ne le biang do single crochet bak loop phide be bandon pratli da kan ma ta phindon be pratli kine pat chane ru phide bandon uju hi number tamba phimdon kamra banda nyeu do kata handa handai da phi chu thau kum tur phila ithu kalan ju phi ka be nya ka kador da phi yo iran kat be kum ne kamot ka biang te hang ne ngan pun i phi phin pandon kam da ka jing thau mo su bola da kane kamet jong phi kan don hang ne kum ba khat nyu in de manga onga hang ne nga ong khat nyu in shi teng tong ban mar ndala su kan sa yar khan dia ne kan stretch te su da phi don ne khat nyu in shi te kane ka panta ka ba sa phrang hang ne bas khmat ngin le no kumba henriu in shi teng kane ya kane nang ne hang ne ngin le no kumba henriu in shi teng henriu in shi teng ka khmat pa nang ne henriu in shi teng te mut pendon kam do ujing thau margin hap ai bordar em nang ne dala dep te kumut margin hap ai jaka ban phrung rendang ru hang ne teng kan dia te repeat tang kum ne hadu phinda yo kumba henriu in shi teng thau na du nang ne mo thau na kane nai thau ro nang ne na tu namar ine irit te yo bakla thau na du nang ne phinda yo henriu in shi teng ngan spen i phi kum no ban le nga khlem yo ka no round nga don na du nang ne hadu hang tai ngan su thau be do jing thau ten da phila yo ka ta ka jing thau ngan spen i phi kum no ban le te phi yo i hang ne ngala poi
Handru inci shiteng ngadon kumba way ar lai sau san handru nyau teli kini khat ki rich ma nyau teli ki rich laneng idon kumba khat sau lan hangne hagane ka way ka balong kumne idon ar lan way ar lai sau san handru nyau prak dai spok way khat ar khat lai khat sau lan te shim yu umar kar jong phi nyau nadu nang ne hadu hang ne nyau do kine ki stitch way ar kumba ar phau teli sama hau ba ar phu way mo idon ne way ar lai sau san handru nyau pra khandai spok khat way khat ar khat lai khat sau khat san handru khat nyau khat pra khandai ar phau ma hono ba ar phu way te sa penbut biang kumba le mantan hi le half double single crochet nang ne bat une u herringbone half double crochet hadu phin ra poi hang ne ngan spin i phi kumno ban le hang ne haba phi bu dak hang ne le be nai le bak lu le be bro atel da phila dep kumne da phila dep le tu half double crochet hang tu le kumba ar phau teli ki chain bani rangkat ya kaneka jing jrong jong kaneka khti te way ar lai sau san handriu nyau pra khandai phau te chna ar phau teli ki chain nak mta bani rangkat hang ne te chna bre sa ar teli pde ba unlong utar ning chain jongi lene une mo une ubangim nyau rokum ka stitch te pindon si way ar te le biang hakane ka balai le biang yu tu herringbone half double crochet ngide bandon ar phau teli tu banangkong le way herringbone half double crochet ha ka way ka yeng lene ka stitch hadu phinda poi hang ne te shwa bangin ya shakman da pidei ibadang thuma ha ka channel jonga smok bha like ba subscribe ya ka video ba phinam miss lana phinam du ya ki video ba thamai ki bangan upload hang ne phila aruban comment de phila ban comment ka ba phitho harum ba phikwa bangan chna tutorial ya ka ei pat ka jing than ha ka wei pat ka video ma tenang ne pat de ngin le biang tang na ka bak lup kumbangi le hi kine ki wei haru phina poi hane te hang ne pat de ngin le biang kumbangi le ikine hi ki ju ngin continue wei kumne hi te le yo une u ha herringbone half double crochet jong phi hadu phina poi hang ne ta kan na mo une u chain ar umde u stitch te u last herringbone half double crochet jong phi undon hang ne kumbangi le mi kine ki wei te phin le e kane de hadu phinda yo ya kane ka jing tho jong kane ka benta ko na digin kamet kane na khman te kane ka bangi trei minta kade ka benta jong kamet nadu nang ne hadu phinda yo ya kane ka jing tho mo da phla yo kane jing tho pde ngan pen i biang phi kum no ngin le biang ya kane biang ka benta kumba phila ban yo i hang te ngadon khat nyau inchi ngadon kumba pra lai phun ri mot lai phu nyau round hang ne lai phu nyau round jong une u half double crochet te hne pendon kam biang da u tu stitch marker jong phi nyau biang kumba ni nyau hang ne ar phau teli ki stitch sama hang ne ro sabudak ar phau teli ki stitch sabudak kumbangi le hang ne
arsau riu dia semak tu dia selek biang kumba ku mengilek mentan hi ku mengilek kini giwei single crochet back loop hang ne but half double crochet back loop hang ne haduk pinda poi hang ne jaka phima ngin sa at chain biang kumba chain hang ne te hang ne ba phila bu dang bro art liki iu prung bro art te chain biang ar phu ar kumbangi chain nang ne utu ar teli undei u turning phi utu ar phau teli undei u tu u chain ban ya rangkat ekane we ar lai sau then the dem how to balai sasna biang ya u half double crochet tumpi u herringbone half double crochet haman lakawai pakawai ka stitch thik kumbangi le nang ne siliang ma por bangi snai kene ngisna chain am hne ngin le kum tu hadu phindara poi hang ne pinda phila poi hang ne ru le biang tang na ubak loop te sependep ya kene ka round hadu pinda poi hang ne te kane ka round benengkong jong ke benta ba khmat jungi sim ya una marker jong phi tu ka round benengkong ila dep mentangin tereh kene ka round baar pendai hang tu ba phintip phitre ha ka round ayu ngin hap don kat ju ka number kat ju ka jing yar kane ka benta bat hang neru na kane ka wei ka benta ka ba khmat ngi yok khat sau lan kine te na kane siliang ru ngi don kamban le kum ju ngin hap ban yok ka ju na bro liang ten da phila poi khat sau round hang ne khat sau lan tingi la yok kat ju ngan pen e phi kum no ngin join pat e kine ki benta jungi e hang ne ngadon khat sau lan jong ne u half double crochet we a lai sau san riu nyau tli ne ki ngabatai phi mane nyau tli ki ne gum yok khat sau te hang ne ri dong khat sau we a lai sau san riu nyau te kane siliang ngala penbin kena terpeng tenda phila yo kum ne nyau nang neru khat sau round khat sau lan we ar lai sau san ru nyau te hang ne bat kum tu sale kum tu te prung yo uksai jong phi hang ne prung yo crochet setan yo uksai te chain we sepen phai ngin sna le single crochet tangkum tu hadu ngin da poi hang ne te do dep sakhap no inuk sai wat nam khap dong kot than namar yo ulaj mo ngin hap ban su ya une utru sapo sang ne sakhap lunch ne dep khap kum tu sa tan pun scam coba long tenang neru nyau khat sau teli nang ne na din ru kum tu sabat kum tu balik ngamatan sna ru slip non
Mau pinang am slip knot. Shna slip knot kum ne. Te sashna sing mo. Te da pila dep kum tu. Sakala pinyo I kala met jong kswatar jong pi kala long. Kum tu. Kini tliukti. Nang ni na welu. Tenan ne. Te menta pada ingin yale ya kene ka border nang ne. Kin nang ni na kaman. Nang ne mah sedang nang ni na try du nang ne. Te shna slip knot kum ne. Pe ha kene ka stitch ke banang kong du hang ne. Prung yo hook song ping tu. Ngan shna kumba pratali u half double crochet hang ne. Te kumba ngandon kam kumba shipho chain. Tu ar chain undai u turning chain jonga. Way ar lai sao san driu nyo pra kendai shipho. Te pe tang na ka back loop. Ka back bum. Mo itu ba a tali hau balai tang na ka back bum. Shna half double crochet ni dei bandon pra tali ki half double crochet. Harus pu hang ne. Lah nyau tali. Te pat una upa pra hang ne. Te pe I ekane ka wei ka yeng. Hakane ka wei pat. Let slip stitch. Kum tu. Te slip stitch biang hane ka yeng ka babut. Pat slip stitch biang ha ka yeng ka babut. Artali slip stitch. Maaf mah kum bakala. Pe pila poi hang ne pen I biang pi. Poi hang ne kane de ka yeng bodon tu u half double crochet tu pi u tu chain. I ekane ka yeng babut. Slip stitch ekane. Te slip stitch biang hakane ka babut kum tu. Te penpai. Nak benta kane ka benta pade ngan le petang da u half double crochet back loop mah. Nai le ro no haring bun le petang da u back loop. Te pe kane kam de ka stitch jong pi kane. Kane kam de le hang ne da phikwa. Phila banyo pe ne u stitch u half double crochet bakhat du jong pi undon hang ne. Te nyong tu ngide bandon pra. Way ar lai sao san driu nyau pra hang no bo prang ne tengmut phila ban bu dak tu bo pra ngin trei tang tu bo pra kane kam de rakam kane kam de ka stitch ka ngan zoom ni kane ha tu ko jaka ka ba phi bu dak pan phai shim ksai shna bet u half double crochet te kine gin ta bah pedang in le half double crochet back loop indon driu tuli way ar lai sao san handriu te ubakhat du bade hang ne udai u normal half double crochet kum tu ha tu te chain ar biang pun phai habas dang par habakun ngindon be da u half double crochet normal be ma sene sepdang ngindon ki back loop te hang tu way te ngindon biang back loop te ubakhat du hang ne
ngide bandom be kat ju mo ngide bandom be prat liki hal tu pur crochet te hagane ga yung bodon u chain I gane ga way let hang tu way slip stitch tu ga yung ka babut kum tu tap phai biang kane kam de ka stitch trong phi pe kane kanam de ka stitch hang ne te bat hang tu te chain ar biang bat sapan phai biang te ngin repeat tang kum ne ha du ngin da poi ha du hang ne te nda phila poi ha ini dong ne te ngin sedang biang kum sedang mun ne hi te ngin le kum ba le man ne hi ma pe hang ne kane tu jaka ba song chain ju ni kane ka way ka stitch te ngin slip stitch no hang te ke kum tu te slip stitch biang hang tu te ngin sapan phai te ngin satre biang kum ju hi ma le biang kum ju te hang ne badan mangi don art liki chain por bas dang ka ne ka round jongi te hang tu la long bas skip lupa em la tu ko ka stitch te ha kan ne ka way ka line le ka way ka slip stitch te slip stitch biang hang tu jaka ba phi yo hang tu te satre te nda phila phai biang chane ru phin don slip stitch hang ne slip stitch hang tu satre biang te tang kum ne hi ngin ya le te kan long kum ne dei tanat em ha du nda poi ha du hang ne be kane ga way pat ka liang la ne te phila de be ka tangan tum I phi kum nongin le ka khti te phila poi hang ne pan phai le kum ba le hi man ne da phila poi hang ne ngan pan I phingin le kum na ten da la poi hang ne nai pat ot uk sai jong phi chain I way tang I way ma ya kum tu te ngin le slip stitch haman da I way pe I way kine ki stitch hang ne ngin don prat le slip stitch hang ne way R lai sao san han riu han nhau ra like công tư hằng nè shimiu tu sata sakap yuk sai pade ko mga oi phi mane wat khap long kot e te satan pan scam te na ban ta ki ti de ngin chna chain biang phila ban
persang ya ketuk setar haga met jongpi te satho ya kekti na kajaka kebakut ketuka jing kene kekti jongang ne kene kuing la sedang kikti ngile bandon kaju ka jing jerong bat kaju ka number jong ki stitch mo te ada phila dep snai kene kuing ke stitch sa tho harut kat no teli ki single crochet phile hangne kat no teli ki half double crochet phile te phin hap le kat ju bro aryang te hang ne ngadon kumba ani kla jerong kat nyau in si teng te phila ban pen lengkot na phila ban pen jerong kat kum ka jing don kam jong phi mo tho persang sa kituk sotar sa bu yu no jing tho ha cha ka bakut tuk sotar hakti jong phi ha du phin da poi hang ne te ngin shna artali balong kumju dala dem ngin sia su tangan pen i shwai pingin amar hang ne ngak ham pen pher kane ka jingle hang ne ma te ngan chain hang ne kumba ngandon kumba hanriu phulai tali ki chain but artali ki chain kinde ki turning chain jungi ma ru phulai ru phusan bra khot na chain ta phila dep nta ngan spun EP chain phin nyau nang ne way ar lai sau san kum to te une u chain jonga dengan le ekakti te une artli u chain ngala art extra hane ngala aishu te hau na ubalai ginchna half double crochet ginchna do tu u herringbone half double crochet do u herringbone half double crochet te sashim do u marker hangne sama kine sabudak kumba pratli hangne mangin le itu slip stitch way ar lai sau san handriu nyau pra ma da poing tes pun ip te hangne pede apoi kene ka bangi budak hangne aga por ni hiar sane dengi snai kene ketimo pelik jemut ha kita baik dengi yai na u half double crochet chane ngin le da u single crochet back loop te dengi kiu pade nang me setai ngin le da u slip stitch back loop ngin yo ya kane pe kane ka kham tight kan dia ban bakan kham long khim nang ne din em ma dengi le do single crochet kum bangi le ya ka tu ka met jong sotar kan he balat te hang ne pin yo pratlik single crochet te nda ade petang pin ep pra te chain i way te pe yak por bangi kiu ngin le da u slip stitch te itu chain way te prung hak ne ga yeng won kong slip stitch te selitang na back loop slip stitch ngin don pratat lagi slip stitch hey hado po itu jaka phi budak pe une ula single crochet khat do jongi hang de slip stitch te ya ka ba shaneng pade ngin le bet kum bale ya katuk sotar hi da u half double crochet herringbone tang na back loop pe le bet kum tu hadu ngin da poi bi biang hang do hang ne dengi poi hang ne pidon kene ko we ka stitch ba hang ne le be hap deng jong ne jaka ne to kumangi le hi to kamet jong sotar kun to hi te ngin chain ar biang ban ngin phai kadai ka ju hi ka jingle kumbale ek sotar nda phila poi hang ne sale single crochet tang na back loop phindon pratli single crochet tang tu te sale be kumne hadu ba phinda yo ya be
kena keti jom pima baka jingyar jong kane ka jain ka ba pinchna dapor phik liap kumne kan rengkat ya ka jing he jong kana ka keti da phik liap kum tu kamut kan long lang kan ne hadu hong ne be tenda philayo e kata ka jing thau ngin sa su pode ar khundai lan jong una half double crochet terang khliap kumne ayo ka ju ka jing thau pai kum to te hang ne pode ngin lem na pe nga kwa ba kan ne kan dei sabar jangan khliap ya kan da kum to tu ne te nang ne siliang shim tu ksai jong phing ne te phi anang em le slip stitch la le ku mantan te ngi le slip stitch hane nang ne ha tu poiste be shna shwa artli mo shwa shna bro artli ki kti ha ka ju ko por sapanda ilang mar phin suk ban nyo kan notli ki round phiron hane ta phla de bro artli ki kti sa join ko ne ta prong nang ne satu sale slip stitch kuntu slip stitch haman la ka wei ka stitch wanam i slip stitch kuntu nda phila poi hang ne da la dep lut ngan pni phi kum no ban le enda phila dep slip stitch kuntu te shwa khandin bu nam lait te skelai kan ka khti te bu kan ka khti kuntu nai khap mu sai ngi don kam tu sai te saprung ne shemi uksai jong phi penrung nang ne na po khti kuntu mak kham su te skala kum ne na po ma pe ko sotar kan de na po chaka su khti kan de na po kene ko po kene ko phi su hang tu phi pen bit mantan bu hang ne be phi don kam pandai dikipin nang ne bakan nam shat bo phin suk ban je shim nang ne shim tu ksai sa le slip stitch biang nang ne pelun kum to nai phila ban le do single crochet ru kham suk bole do single crochet le kum to ma pelun hadur ko hene la phila poi hang ne sa slip stitch satu stitch penang kong du jong phi sa khap yuk sai sepon scam siliang ka kti la long su sa siliang te ye kine ki ksai pade ki batam kum ne wat nom khap ma wat nom pat khap namar da phila phong ya ka jain pat yo ulai ksai
Telek kumne penjat coy kini syakap gitu ki syakap sai hi kum tu penjat kum ba around lai round serum seneng ba pindala side pindala ya ka jain ru kanum lat itu te syakap Pila ban le kumne ya barok khat kine ki sai ki te lada phikwa shu ban yo i shu ki video kumne te wanam kle ban subscribe te se thu le me ngar ga batho comments phis ngo kum no por basna ya kane so ta khuble shibon